Mentapat ngan poi siya ka LYNNONG ka ban riu. Kumno kan chia ya Kiba La Pynkhreh. Kumno kan chia ya Kiba La Pynkhreh. Hakata ka sngi ka ba TRAI JISU unwan pat lamber ka jing sawa ba krau. Daka turoi u angal rang ba ang ta sun menang. Kitu ki riu khoj baro Kiba La yap na. Kenya mi pat bat kenya her ban ya syam yau TRAI hasun menang. Kashti ka menang kong siya kinong korin ka LYNNONG bakasan kadkot ka basan puar. Bat kumchu kashti ka menang kong siya ki Thessaloni ka LYNNONG basaw kadkot bakan riu. Kaya thu iya kata. Kitu ki riu khoj Kiba La Pynkhreh. Kitu pat ki riu khoj Kiba La Pynkhreh ya la ka jong ka jing em. Nak bata ka JINGWAN. Nak bata ka JINGWAN shaw na ka jong TRAI ki. Bat Kiba dang em haduk kata ka por. Ken sayo yo TRAI ka buram bakrao. Bat ken onsa rong na yaki syatai syakil o benang man ya syam yo TRAI. Hakata ka cik rong na yaki riu khoj. Dai tang Kiba La Pynkhreh Kiba La ban yo yo. Ya kan yo TRAI JISU la keren syai. Baladadan arngot hakalengka. Lada arngot kenya dan hakalengka. Ya wei la shimna. Ya wei la iena. Kabamot daitang Kiba La Pynkhreh ila de. Kiba La ban yo TRAI habon wan. Bat kini yo sngau yaki jing sawa jaga TRAI. Bat on sa rong na yaki syatai syatsoin. Nang ta shushu. Yaki riu khoj Kiba dang em. Yaki riu khoj Kiba dang em hadu kata kapor. Kiba La Pynkhreh ila de. Shwa ban rong na yaki. Kandon ka jing penkelador. Hakabai shik lemat. On penkelador yaki. Hakabai shik lemat. Kaktin ublay ka keran syai ya kani. Kashti ka banin kong shikinong korin. Kalnong ka bakatsan. Katkot ka basan puwe tu san puwa. Kala keran syai. Ba on penkelador yaki hakabai shik lemat. Ngemla ban modor. Hadukan no ka jing stet. Jong kata ka jing penkelador yaki rukhot kalnong. Henry kaktin ka jang ublay ka le tulpa. Shwa ban rong na yaki syasun benang. Riu khoj Kiba La Pynkhreh. Kandon ka jing penkelador yaki. Nagani ka met ka bakan jador. Siya ka met ka bakan jam sim ka met balap pendan boram. Pat hadien nang ta on sa rong na yaki. Nang ta on rong na yaki. Ban ya syam yo TRAI hasahit benang. Kumbala rong na yo enak. Bat kumcu ro yo elija. Kumta kan long yaki de Kiba La Pynkhreh. Hakata kasi. Hakata kasni kan long kajing keman ba yaki riu khoj bara. Kajing keman ka bompat cucia hati. Kan long kajing keman ka bakilak mi lenti bara sikata. Hang tay hakil o benang ki riu khoj kini asding saudong yo TRAI JISU. Kum ka kanhon ba. Dai ya ka kanhon kan balakot ya ka balang ka basisha. Ka balang ba khoj bat kan nong lait kurim. Hadien kata TRAI JISU unyalam na ya ka nong lait kurim lani ka kanhon je ki riu khoj. Siya ka jing kawai syong kurim ba krau hapneng. Kan long ka jing keman ba yangi. Ladangin ya don lem hakata ka kanhon. Bat ban ya yok benta. Na ka jing keman je ka jing kawai syong kurim ukulang berat hapneng. Kaktin ublay ka keren syapang kane. Sok kita kiban ya yok benta. Hakata ka jing kawai miet ka jing syong kurim ukulang berat hapneng. Ka kitab jing penpau kalau nong bukat kendai. Kadkot ka bukandai. Kaya thu ya kata. Ki riu khoj ki la lait na ki jing cencar ba bara. Ki umat jong ka jing sngausi bar ka jing syak cencar. Kem dan syu aki. Ki badom jong ka pop bat ki boj pon ubaman ki lawai na ki. Ki la long ringkat bat utrai ciu nom hakata ka ri. Kapa om dan kam syu ya ka sngi
bat yo benai namar utrai ulalong ching shai hangta bat kinom thangan shu namar utrai ulalong kaching penhun bat kaching bam yaki hangta kaching keman bakrau abamla ban batai kan long yaki nang ta shu kai ban bot nang ta kiru khoj kin sayawan pat lam utrai jisu banyu kchat ho lum olep uba chan Jerusalem hagata kaching wan ba ARSIEN ga utrai jisu banyu kchat hadu angne hasla perthai ka kitab usakharya kala nang ko khat sao ka khat pasao ke thu ni kata bat hagata kaching wan ga utrai jisu wan ban chop na yo nong sin shar dan bor jang ne perthai lan murat klau bo sin shar dan bor yang ne perthai hanrai on chop na yo bat nang ta on kam yo saitan ubulong nong shuan mo nong penshoi nong mudui jang ibreu bat on khom yo shi hajar snam haka leulong ga baklan ta bat haka ne ga shi hajar snam ki reuko ken yasin shar lam utrai jisu haka ne ga perthai daga jingsok ya ga blatip ya ka kum kata ga jingsin shar shi hajar snam haka ne ga perthai lan ne ga millennium haka ne ga perthai ka kitab jing pen pau kal nong ba arpho ka khot ka ban kong ha ko ban reu ya thu ya ta haka ta ka por jong ka jingsin shar ka jong jisu daga jing sok haka ne ga perthai shi hajar snam ka perthai kan poi biang shaka ayom ksiar jong ka kper eten hadin ka shi hajar snam ka jingsin shar u kris haka ne ga perthai on pelat biang yo saitan bat ka day haka ne ka por bau trai un penchot khat do no yo saitan bat on bread yo shaka do jok ding kitab jing pen pau kal nong ba arpho kot ban nyaw adu ispho ke thu e kata nang ta kan wan sa ka jing bishar ka ba khat do ka jong play ka jing bishar ba khat do ka jong play khat do ublay thang no ya ka perthai da ka ting bat ublay unsa sang ya ki lai tali ki ka shong na bom chukot kata ka benang ka bathamai ka khando ka bathamai bat ka Jerusalem ka bathamai kitab chimpan pau arphawai LYNNONG khot man gong bat ba kitu baro Kiba La Pynkhreh ken yai long chiunom bat lau trai hakata ka ri jo ka jingsuk ka ri haka bakin yap shu da lei ru kitu baro Kiba La le eka mon ka jong play hakata ka singi un ong yaki bakin let rong shapok kata ka jing keman ka bau konrat ula Pynkhreh khnang yaki utrai jisu la da bithu la pa yakani ula kren sha yakani na du budang don sla jo na perthai gospel Matthias kono ba arbusan kat khot ka bar huai ge thu yakata hangta ka jing keman bakrau kin yai long bat utrai shadu ki bom chukot hangta hak mat jong ka khat ublai on plate yaki kitab bat yaka kitab jong ka ching im bat kita ki bat don yaka kertang haka kitab jong ka ching im ken lat chaka jing keman ba bom chukot ka balong ka bainong ka jong ki hangta kin yai long chiunom lam bat la utrai